shibynta ban rakhe ka Sngi Pyrshah Uranium ne ka Anti Uranium Day Haka Lyngkhuh Sngiiap basau jong MEIIED Spility Lyngdoh Langrin dkhot jongka KSU Southwest Khasi Hills District menta ka step arpu pratarik Risaw arhajar arpu saw kilami banwa yaki poster bat banner hayau Mawkyrwat kum shibynta ban niew burom ya ka jingialeh ba khlem pyndem haduh ka sngi ka jingiap jong Meiieid Spility Lyngdoh Langrin kumban pynkynmaw MEIIED Spility Lyngdoh Langrin idei nonglam khmat ban nyngkong haka jingiap ban Pyrshah Uranium nadu kisnam khat khandai spa prapo khat khandai spa khandai po arhajar niew bat terter haduh ka sngi ka jingkhlat jongi haka por baka UCIL kawan terwa deki poklur ban IY ya ka khndo kalakran shai da ka baong ka pisa kamla ban thiet ya ka jinglai lu jonga kumjuru haka snam khat khandai spa khandai po baka sarkar kalapan mi ya ka pre-military order ban shimdo ya ka khndo kala tho da ka shithi she prime minister ka India bat kala ongru bakan khambha ban sha kraikli ban ya ka badu shi in shi ka khndo ka KSU haka ne ka ju ka sngi kan salit banet bu sentieu ha ulum jintap hashnong domya sat kum shibynta ban niew burom ya ka ne ka riu khrau ka jai ban riu Tại đây cần ăn này là tự đẹp ôm hết tự đẹp mà anh rất là thật tiếc chưa được đừng không luôn nhá chứ đừng có năn này